Ka shithi u Paul sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 2. Namar nga kwah ba phin tip katno ka jingïaleh nga don na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba ha Laodikea, bad na ka bynta kita baroh ki bym shym la ïohi ïa ka khmat jong nga ha ka doh, ba yn ïoh pyntngen ïa ki dohnud jong ki, haba la pynïasoh lang ïa ki ha ka jingïaieit, bad ha ka jingkynrei spah baroh jong ka jingsngewskhem ba dap biang jong ka jingshemphang, ba kin ïoh tip ïa ka jingmaïan jong U Blei, kaba long U Khrist, ha uba la buhrieh ïa ka jingkynshew baroh jong ka jingstad bad ka jingtip. Ïa kane nga ong keiñ, ba uno uno ruh un ym ïoh shukor ïa phi da ka jingkren pnah. Namar la ngam don ha khmat ha ka doh, pynban nga don lem bad phi ha ka mynsiem. Nga da kmen haba khmih ïa ka jingleh ryntih jong phi, bad ïa ka jingskhem ka jingngeit jong phi ïa U Khrist. Namar katkum ba phi la pdiang ïa U Khrist Jisu ba U Trai, kumta to ïaid ha u, ba la pynsuhthied ïa phi, bad ba la ïaitei ïa phi ha u, bad ba la pynneh skhem ïa phi ha ka jingngeit, kumba la hikai ïa phi keiñ, phi da roi kyrhai ha ka da ka jingainguh. To sumar phi ïoh ban don uno uno uba rong lute ïa phi da la ka jingstad pyrthei bad da ka jingshukor bathala, katba kum ka rukom pateng jong ki briew, katba kum ki jinghikai jong ka pyrthei, te ym katba kum U Khrist. Naba ha u kata ka jingdap baroh jong ka jinglong Blei ka shong tylli. Bad ha u la pyndap ïa phi, uba long u khlieh ka jingsynshar bad ka bor baroh, ha uba la ot sher ïa phi ruh da ka jingot sher bym shym la thaw da ki kti, da kaba loit noh ïa ka met ka doh ha ka jingot sher U Khrist. Haba la btep lem bad u ha kata ka jingbaptis, ha kaba la pynmih lem ïa phi ruh bad u da ka jingngeit ha ka jingtrei U Blei, uba la pynmih pat ïa u na kiba ïap. Bad ïa phi keiñ, kiba la ïap noh ha ki jingryngkang bad ha ka jingbym ot sher ka doh jong phi, ïa phi nga ong, u la pynlong im lem bad u, haba la map noh ïa ngi ïa ki jingryngkang jong ngi baroh. Haba la lah pyndam noh ïa ka kot jingkular ba la thoh ha ki niam ki rukom, kaba la long pyrshah ïa ngi, bad u la weng noh ruh ïa ka, u da sahnar ïa ka ha ka diengphna. Bad haba u la lah law noh na lade ïa ki jingsynshar bad ïa ki bor, u la thad rong ïa ki ha kaba paw, u da risa halor jong ki ha ka. Namar kata wat ai ba uno uno ruh un bishar ïa phi ha kaba bam lane kaba dih, lane shaphang ka sngi jingkhawai, lane u Nai Thymmai, lane ka sngi Sabaton, kiba long ka syrngiew ïa kiei kiei ki ban sa wan. Hynrei ka met ka long ka jong U Khrist. To wat shah ïano ïano ruh ban knieh ïa ka jingïathong jong phi da ka jingleh rit, bad kaba mane ïa ki angel katba mon, da kaba ïeng ha kita kiei kiei ruh ïa kiba u la ïohi, ba la pynmengkai da kata ka jingmut ka doh jong u, bad u bym bat skhem ïa uto u khlieh, na uba kata ka met baroh, haba ïai pyndap ïa ka, bad haba pynïasoh lang ïa ka da ki mat bad ki jingpynïadait, ka nang roi da ka jingroi jong U Blei. Lada phi la ïap noh lem bad U Khrist na kita ki jinghikai jong ka pyrthei, balei, la kumba im ha ka pyrthei, phi shah ïa lade ha ki niam ki rukom, katba kum ki adong bad ki jinghikai ki briew? Wat ktah, wat mad, wat tba, kiba kum kita kin jot noh ha kaba pyndonkam. Kiba kum kita ki don shisha ka jingthawnang stad, ha kaba mane katba mon, bad ha ka jingsngewrit, bad ha kaba pynshitom ïa ka met. Hynrei kim long ei ei ha kaba ïaleh ïa ka jingpynsngewbha ka doh.